Ipriang bhai pi hagani gapor shagajing shakri hapadengki samla bade piru kumju kibaya peyengi basngap ikakti nga jong blay hagani gapor ipriang bhai piru kumju baringet hagani gapor ngidoni ga khubor ngidoni ke kababaha bengin yo sngow no utrai ya kabanlong ka jingker ku bakabanlong kan ka jingmentoy nam taka jongi ketingga jong utrai ko ong na artemati lai kan rio maktin baro kalong ka bala prasad mensem do blay bat kabalong kajing mentoy, kalong kajing mentoy nam tajongi baro habangi puli bat ngi ngap ya kani kakatien. Bada shisha ngi ay ngo utrai ba hadu gini gisngi utrai udan ya keren bat ngi. Ba utrai udan kan ya kaban pensngo yang ngi iway pe iway. Bat kata kade pitep yang ngi iway pe iway. Haba utrai ukran yang ngi am. Ni ay ngo utrai keren tang yang ngi. Handre ukran yang ngi kenang bangin yo ban pensngo pat shaki way. Amen. Amen? Genau, haba pio sngow ga surga jong ublay, haba pio sngow ga khtieng ga jong ublay umdei ba punyo sngow ya pi bakat kut no tang hapiru. Handre utrai u ai knang ga ni ga ktien, u ai knang ga sur. Ba punyo sngow, ba punyo pat ban leit ban yathu pat sha kiway. Bat kumju ngako ban amen semi pi way ha ga ni ga pon. Ba pin long ki ba snap ban snap ya kasur ka jong ublay. Ban puson ru halor ke ka ba utrai ukran hagi iway pi iway. Ba de ke habangi yo sngow ba ngi puson halor kata ka ktien. Ngin lei ru pat ban pen sngow pat shakiway. Bakan long ga jingker ku ba ka jing mentoy nam ta jongi iway pi iway kan. Ba hagani go por da ka jing kemen habang ayu I habangi lumlang. Meneng ila ya ruai ngi mani utrai lung ba kan gi jing ruai. Ka boong da jinget. Da shisha ka da jinget, ladangi kimshim la shem ya ka jinget ha utrayam, nginum ya lumlang kumni. Iroi try? Ladangi kimshim la shem ya ka jinget ha utray, nginum ya lumlang kumni ban ya seng ha ka kerteng ka jong utray. Ba ujisu ukular uong hai ba pia seng arngut ne laingut ha ka kerteng jonga. Hang ta utray ukular bu leom no? Don rengkat. Amen? Pinget ha ka ni ko po ujisu don rengkat ban ngi? Hot, tingin aja tapti ban ong trying ipriang ngau bhai mi. Hakani ka jinga seng lang ka jongi. But hakani ka por nga kwa ban. Shu I man same sa sien pat. Yangi lang baro iway pi iway ba de piru ki ba pe yangi ba ngap yangi hakani ka por. Ba utry umon ayu haka jm ka jongi iway pi iway. Kay ka ta utry kwa yangi. Bengine le haka jm ka jongi. How to pi don na ha jan jong utrai. Pidon na am hajan jong utrai. Kuma menang ilay sngow ba utrai ublay. Jongi, udon be hajan jongi. Amen? Ingat ya kata? Day mangi kibriyo bateng tengim la ban sngow thu ba utrai udon hajan, but day na mar kata kibriyo am kinut te ban le ki ba pan sngow si utrai. Balay na mar ba ki sngow ba ke ba nga le umdon ba yo umdon ba yo sngow ublay ru umdon. Hanrei kum ki banget ngi sngow thu ba ublay udon hajan jongi wala nga lane mangi ngim sngow thu ba udon hajan jongi. Hanrei utrai ulong kaniga kantien ka bang jupenan kamo he is omnipresent. Ublay jongi uday uba don habaro ki jaka. Umdan ka way ka jaka hai bangi laban re na utrai. Hanrei ka Hebrew ko ong baro kilong lungkot hakmat ka jong utrai. Umdan ka balaban buri nakakmat ka jong utrai. Amen? Dahil na markata nginum laban hakata ka jing syukur. Manong ba umdan ba yo yang umdan ba ngap yang umdan ba sngow thu yang namar ba dan uway uba yo lut uba yo sngow lut but uba sngow thu ru yang ba ngilang. Praise the Lord. Ay ngo yo try ka jinglong ka jong blay. Ladang sngow thu ba ublay udon hajan jongi. Teka day pa dengi ru bangin sngow thu ban kata ga jing daka batip ba ublay udon hajan jonga. Amen? Teka di guys ngi ngako aban pen kenmau biang pi sai sien ba ublay udon hajan jong pi. Te pile kumno. Kakting ga jong ublay ko ong na Jacob lenong ka ba sao dukot ka ba pra. Ba tuwan hajan jong ublay te ublay ru unlong hajan jong pi. Amen? Kata ka di kakting ka jong ublay ong ba ublay na mar ba udon lupa te.
udon lupa ha ki jaka baro. Hanoi ka shong hangi pat bangi rungin sngo tho. Ban ong ma draw near to God. Wan hajan jong u blay. Ti u blay ru un wan hajan jong nu hajan jongi. U blay la don lupa hajan jongi. Handai di mangi hi teng teng bangi juliam no ngi pet jingai no na u try. Handai tu ai banang ni shakamat ngin sngo tho ba try u don be rin kat bat nga. Hei banga nga ya hei banga nga shong. Ke ka banga nga le ke ka banga nga snap banga pet. U try u don be hang ta hajan jonga. Bangan sngo tho bat bangan da kata ka jing adekar. Ba u try u don hajan jonga. Bat ka kting ka bas sngo tran ba ka ni ka sngi ka kwa ba pin pai pin nei jingmut. Ya kini ki kentin. Pai ban nga ha ka ni ka por na ka kting ka jong blay na Hebrew lenong ka ba shipau. Hebrew lenong ka ba shipau. Bat nga sngo ka yo ma jingker ku ba nga kwa ba nga sambyang. Sa si sen pat ya ka ju ke ka ba try u kentu yang ilang iway pi iway ka ba kumno ngi dei ban em kata ka jing em da ka jing sngo thu ayu da ka jing tep ka ba kumno ngi dei ban em ya ka ni ka jing em. Hebrew lenong ka ba shipau. Ka dukhat ka ba arpu saw. Lada fin pule lang ban nga. Batu ngin ya perkat ban ya pen ki paralog ya ka jing ya it bat ya ka jing le babha arpusan klem da e no ya ka jing ya seng lang jongi hi. Ngin sang ya hang ne no por. Ka tin ka jong ble ka kentu ngi ban le akum nu ha dukhat ka ba arpusan. Banginum e no tingin ong lang nginum e no ya ka jing seng lang jongi hi. Sai sen nginum e no ya ka jing seng lang jongi hi. Namar kumbane ngalapun kan mau pi ka ting ka jong leu ji su ong hei ba pia seng ar ngon lai ngon ha ka kerteng jong no. Ha ka kerteng ka jong u ji su ha ka kerteng jong u try. Hang ta u try ru kular bangangan don. Te kata ka diga jing kular ka jong utrai, bat kani ka diga jing kentu na ka ting ka jong blay yangi ki para bangen. As ngau tana menemo, pipiong ba habangi don ngelum lang kum ningi ya khot si para. Ai ngoi utrai. Bas ngau tana. Namar ba utrai ru khot ingi ban lum lang kum nu, kum ki si para. Ngi jing ruai ka ni ka jing ruai mo barabor. Ngi wan hang ni kum si para. Ban lem no, ban ya snok ti lem ka way. Nang ta Shitelingin ya, tray. Baleu bleu khot ingi bania senglang. Baleu bleu kwa ingi banginum ino ay kata ka jia senglang. Balay, namar habangnya lumlang habangnya dan hapadeng ka jia senglang. Namar ngitip ka jia senglang ka jongi kamdei ha ka kerteng jong nure jong nu ngimya lumlang bania shong ya tu kana lorni. Hang ta tu try mo. Omong andan run kat lembat pi hang ta. No. Unum tanang ta. Handai uang hai pia seng ar ngon lalai ngot haka kerteng jonga na marba. Habangnya seng haka kerteng ka jong u am ngitip lupa ngiliak kumdu haka taka jia seng lang. Ngia snok ti lang ka wei ban liak kumdu bat shi teli ngin ya tray. Ngin ya tray. Kan mau yangi u blay la khot ingi ban liam no ban tray. Lada pin kan mau manakan ni ha po jia seng. Ipasoi dang ong ba wanu ong yala de filongki jobless. Ngimdai ki bam dan kam. Ublay ladap ai kam lupa yangi ke ka kam jongi ka kam jongi ka dei ban shakri ka mot ban tray mo pi haban long available habadon ma ai kam yu pi haban lem no ban tray shubu don manu ba ai kam yu pi bat pi shu shong kai bet shong tat sngi how tu nong ai kam yu pi usngau bha lo jong pi unsngau bha lo jong pi tangkat no lo ong be ano ini Beno kum yu uni uba jaitu. Jaka bas ngong ai kam penban uliam no upen leno ai. Ulong jaitu. Ken mau ublay ru ladap ai kam lupa yangi. Bangin ya tray bangin ya shakri ya u. Ngimdai ki bru ki bamdan kam. Ngidon ka kam. But hang no ngi ya tray. Kum no ngi ya tray. Kadai hang denga ko abafin pai sya kakting ka jong blay na ka Hebrew sipo arpusan ka boong banum ino ya kataka jia seng lang. Kan mau habala khot ingi ban ya seng lang. Bat nga sngo tu na habang nga perkhat syapang kani hoot ha kani ka por ngi don ha ka jia seng samla. Mo de na markata lo ong ka jia seng samla. Kala bandon ka jia seng samla, la bande ka jia seng kena
La bandai ka jeseng pat ba, jeseng ki long kami, lani ka jeseng ki rang ba. Kala bandai ka nugu jeseng. Handai ngis ngotu par ha kata ka jeseng ngingem, noi kata ka jeseng balai. Balai. Kani ka jingkeli. Balai la kentu ingi ki banget ha utrai, banum no ya ka jeseng lang. Balai. Pitkan mau kani ka jingkeli. Mo. Tinga bui kani ka jingkeli ngan aju babru ifi. Ka jingkeli ka long, balai la kentu ingi iwei pi iwei, banum no ya ka jeseng lang. Balai, kadon kadak jingkeli. Mo nga ai pi kani ka jingkeli. Handai utrahi ujubab ya kani ka jingkeli. Hakadukot ba arpusan jong shipo Hebrew. Laong ingi banginum ya, no ya ka jeseng lang. Handai hakadukot ka ba arpusaw pat la ai ka jubab, balai ngi don kam banya seng lang. Balai la ong ingi banginum ya, no ya kataka jige seng lang. Tingin pet sai sin ngila da puli kene kedekot, sai sin ngine puli biang ya ka jubab, balai ngimdei ban no ya ka jige seng lang. Tingin puli dekot apusaw, bat tu ngin ya perkat ban ya penki parlok hi ya ka jinge iet bat ya ka jingle ba pa. Amen. Balingim di ban no namar vitep haba pidon haka jeseng am. Lada pidon haka jeseng pidon ke ka jingya pen ki. Pidon ka jingya pen ki. Pia pen ki. Ngadang syue keren sepangkan ya. Tinggal kuak ban lek hang ni ru sa isien. Pin pe siti parlok jong pi basyong hajan pen ki. Pen ki. Pen ki come on, pen ki dia. Pen ki. Pen ki. Ong dak kendet. Dekendet ha. Banya penki. Shubu pidon menta marway anu fin penki. Lada pidon marway dia. Pi penki anu. Hang ni don itay mo isyong marway imdan dan basyong marway ngai iklam ya penki anu inuru. Balay na mamdan badat yan penki anu. Hanray day namar kata laong ba pinum no ya ka jingeseng lang. Namar habang ong yaseng am. Habar ong jia seng lang. Hebrew shipo arpusan. Arpusan kadekot ka ong kumno. Not staying away from our meetings. Kadikay? Ka? Meeting. Kadika meeting. Pila ban meet. Yala dia. Marway. Pinongong, I have a meeting with myself. Handri, habalo ong, I have a meeting. I have a meeting. Kamu pia kendu ya nur ya? Ya nu. Right, kadai ya. Habang ngadon meeting, mon ngai lek bane kendu ya nur ya nu. Te kadai kani ka ba utrai ukwa ingi ba pingin ya wan lang ha ka jeseng. Bangin ya seng lang. Na bangi tip habang ya seng lang am hamta ngele kum nu. Kadon kai. Ka meeting kadai kai. Ka jing ya kendu. Amen. Ka jeseng kamot kadai kai. Ka jing ya kendu. Day namar kata, hang ni kanungon na pedeng jong pi pisura akti mo. Kanungon kadai tang hakani ka jing syakri ba pipi ya kendo. Ya itu ba pi kendo mentakan. Ya kini ki do ba pipi yo i. Day tang hang ni hajing syakri ba pi ya kendo. Ne pi kendo ne baru. Pi kendo baru. Ki babun hi na pedeng jong i ngia kendo para banget day behai hakajing ya seng lang. Habang pidon haga jia seng lang kabadai ka meeting. But hakaway ka translation ka ong ru ka assembly. Meeting, banyak kendu lang. But hakaway ka translation ka ong ru kadai ka assembly. Mut banginum ya no e kata ka assembly. Nganget pi baro pila juyeng assembly. Juyeng assembly ha school. Most common ha school every morning assembly ngedon. Nya kendu be haka assembly. But ha assembly piliam no pijuan piyang pilay no. Haka assembly haka nu kanuru. Shubu menta hapok. Wat haka sarkaru, haka government ru. Ki hab banyat beling baki ki assembly. Ki don be ka assembly jongki. Ka assembly jongki ru kadai kai. Meeting. Kadika meeting ha iba ki kendu. But haba ki ya kendu. Ki liam no. Kia kendu ban ya peliu. Jingmut lani ban ya mer jingmut lani ban wan ra ya kanu ka jing bah. Kadai kata kawan ra baik kanu ka meeting
ka David lani ka assembly ka David banwan ra ka jing bha lani banwan ra shubu ngan example ka school assembly haki school assembly ngi Julia kumno haki school assembly ngi don beki announcement kata ka de ka way ban penbena naki of course ngi le ki drill ngi don ki jingruai ki jingduai mo nang ta ki kabakam kong san pat kadeka announcement de namar kata ngim jukwa ban mes ya ka assembly namar bangim tep nginyo announcement ayu haka assembly but kaninga kwa balinga kwa ban ong pi namar man shubu menta ki sarkaru habaki kendo ki ministers baro mo ki don haka assembly ki ministers baro ki pat ba kelaya upbed ya kabakot jonggo to ka assembly namar balikin yo ke ba thamai kin yo ke can decide menta hadin jong kanika meeting ka jong kilanika assembly jong ki ke banwan ra ka ba thamai ka don ko khubor ayu nam ta jong ki pat ba but kaju ka dei utrai bali kwa engiru bangin mi e no ka jia senglang bali namar ba haba pidon ha ka jing ya kendo haba pidon ha kini ki meetings pidon ha kini ki assembly piyo ke ka ba thamai piyo kanu ka jing pen bena mo piyo sngo ka khubor pidan ke ka babha bapin yo mat amen kanungo na prenjong piha ba piwan sha jing shakri ba pi mi no na kani jing shakri piwan be kum tu ba pi le pai be kum tu how tu ka julong kum ta ngal amma de kata haladi hiru ngam kran de kata klam da tep mo klam da ma de la de ngam ma de kata haladi ru man habangi ya kendo ha ka jing shakri man ka por habangi kendo habangi dan ha kanu kanu ji senglang habangi mi ngi ra be ke ka ba thamai amen ngi ra be ke ka ba long ka jing kar khu nam ta jongi ngi ra be ke ka khubor ka ba wan na u trai ngi ra be ya ka jing pen thamai ngi ra ke ka ba pen kalaru ya ka jing ka jongi dai na mar kata u blay ukwa ukuntu ngi iwe pi we bar ka ju ka jing kentu jongi ru na ka jing shakri ya pi baro ba pinum ya ino ya ka jing senglang amen inum ya ino ya ka jing senglang ni kwa shisha bingi don ha padeng ka jing shakri ba utrai ni kwa shisha bandon ha padeng ka jing senglang ya kani baling kwa ban kren pi baling don kam ban don ka taka jia senglang namar bakad khot ka arpu sa pat ko ong namar hang ta habang don hapdeng ka jia senglang bat ki para banget kanu ko jia sengdu ka baya dei bat utrai heiba ngeseng haka kerteng ka jong utrai jisu lanina ka banta ka jong u hang ta ka don be ka jingya penki ka don be ka jingya penki ban penki mensem utrai haman laki jing shakri uliam no uki leng bau mensem jong u pilaya ma de kata ke jing ki jong mensem ko jong utrai amen ni baru ngi la yo ma de ka jing penki ke jong u mensem ko ha ka gm ka jongi bat pin kan mau pat kata ka jing penki ka ba utrai la penki ha ka gm ka jongi kam dai yangi bangin sakut pat haladi handai utrai umon ngi ka jing penki ka ba utrai leng ba mensem ko jong u penki yanga u penki yapi ukwa ba pi ru fin penki pat ya ki wei ki ba shong lang bat pi dai tang itu ba shong hajan jong pi handai ban penki lang ki tu ki bru ki ba ya dei ha ka jing em jong pi amen ba kita ki bru ki ba sno lam bat pi kita ki mensem ki ba kodor ki ru kin yo ma de ka ju ka jing pen ki amen ka ju ka jing pen ki bat leng ba ka ne ka tin akwa ban ya lam pat e pi sha ka wei ka jing itu khana ngas ngo ka long jing ker khu ba nam ta jonga ha kat bang adang he mo ha ka retana ru ko po bang adang khana kata ka dei ha ka po bang adang shong class 5 ngila le ka wei ka lesson ngakan ma ko jing itu khana ka jing itu khana shpang strike hunger strike kadi ka hunger strike hei ba ka wei ka met mo ka wei ka met ka jong breu bat kita ki dikot met jong ubaro kila le ya ka hunger strike nganget pila ju tep laju asngo mo laju asngo shpang gani ga jing sha jing et ada dam dei ba sha jing et ru ban kidon ki bru ki ban dawai kiliam no ki barngem ki ong ban sha thangan haduka jing yap lene don kanu ko jing ya ki habadon kanu ko jing ya ki alingi kwai handai kani ka jing tu kana ka banga nganga pulih ka pa banga shong class 5 ngakan mau ladon sisin
kakejat. Mau kakejat. Kalau ia lihat persya ikamet. Balai na marba kakejat ko ong. Nga ngatray lot baro. Ngayat, ngamare, ngakiw, ngakit, ngaba. Ya kaniga met baro, kajing kia baro ka syong bay hai halor jo nga ko ong kakejat. Mo, ko ong kajing kia baro la penkit ya nga. Ti kakejat ko ong ngam tre syuban tre. Kakejat ko ong ngam tre syuban tre na marba nga tre lot mga baro ha ka bakut ya nga ngam juyoi eru katay ka syuntor hang tay hajrong ka syong bat ka bam lot baro. Tiga kakejat ko ong ngam tre syuban tre na maday na marjo nga tre lot baro mga handay katay ka syuntor ka bam aram. But kakejat ko ong ngam tre syuban tre. Kaklem tre syuban yat. Kakejat ko ong ngam tre syuban yat. Lakut labiang kata. Pias ngau tu hi dalade ka ongom ta kakejat. Hadin haba kakejat kalau ongom ta kala sange ban train no kakti kala yo ngau. Ba kakti ko ong kumnum ta. Pishim lo ka credit halo lade fi ong ngakit lut manga handai pi alam ni kanika met handai mano batrai. Mano batrai. Lamda dei batrai manga ka kti. Mnai. Kababun kam do kanika kti. Kaong ba ngatray mga, pili pisuyalam, henry ngatray mga, modur ka kabamru kawan hadu hanga, ngayoro ban bat henry ngam jiyo ban bam nga ban tap no hai, hasintur. Namar kabam kabarung ha ka sintur ka day bahab ya ilang bajong no, di mga ba tap. Tika ketiko ang lada pivim tre ban tre, tenga day hok mga lingkong ban sange tre. Tika ketiro ko ang ngam tre syuban tre, ka ketika la sange ban tre. Bat kumta ka syuntur kelas ngosi namar bam yo bam syu. Namar ka keti kam tre syu, ka kejat kam tre ya syu. Bat ka syuntur kelas ngosi ba, kelas ngosi, mendai ba kelas ngosi ba kam yo bam, mendai kelas ngosi ba ka syak keno ben. Ko ong ka kejat ka keti ka keno ben nga. Ki keno ben ba nga bam lu ki jing bam baro. Hanrei ki klet ba ka jing bam ka ya lang ba jo nga. Hanrei nga ngam yo bam. Dei kanika beniat ka ba bam lut baro. Berkumta, kelas ngosi kata kasentur. Kong ngaliling ayo tanggal air. Ngam yo kabam. Jadi ka beniat kabam le baro, ka katalur baro. Ka beniat kala dam ko ongo ju keno ya nga, de kani ka telit ka babam. Ngaliling ayo teliat. Telit du kong vet keno ya nga, ngayo jing mat handai ka ngoy do kani ka rendang. Baka rendang ro ko nga ngalong tangkal lenti handai kani ka kepo ka bamlut. Kakpo gong di mga kasnir ka shem, kasnir ko ngaliling along tanggal lenti ban berat ki jabo. Bat kumta kala dam ka jingyan niya. Kawai baga dukot baro. Mo? Bat kumta kim tre syu ban tre ka keti kam tre syu ka kejat kam tre syu ka cintur kam tre ka ki beniat telit ketika kepo ki snir baro bat ka khmat ko ang tengan le yu mga kham no ngaru. Ka khmat ka kham no bat kani ka met kala syu tiabet. Balay na marba tre syu ban ki. Don te don mensim dang im hanrei kani ka met kala jayu kam ki syu. Ka met kam ki syu. Balay na marba ki dekot jong kata ka met baro kam tre syu ban tre. Lada ka dekot met kam tre syu ban tre kani ka met ka jayu kam ki syu. Kam ki syu. Pai ban nga kani ka por ningkong koren lenong ka bakhat ar. Balay nga yusko ipi spang kata ka jing yusko kana. Haga por banga syong class 5 nga puli kata bat ka penlong yang abangan perkat. Haga jinglong kena mo banga nang syong class 5 ta ka por haga jinglong kena abanga puli kata ka jing yusko kana. Nga syap ting ba haladi. Nga syap ting ba nga ngong ngati ngadi ban tray di ban smart mo di ban jaitu. Yo long kum kani ka met bakam ki syu. Lenong ka bakhat ar khat saw ter mo kan kren chapang kata ka met. Yo, ningkong koren lenong ka bakhat ar. Ningkong koren lenong ka bakhat ar. Kadukot ka ba? Khat saw ter. Hang ni ka kren chapang kaway ka met bat buon ki. Ki eh? Kaway ka met henry buon ki dukot. Ya kani ka dukot baro habawan lumlang. Shubu don men hakini ka ba shirkai haki news ngai i balap kti. Kilap kti haba berat nyut. But
ia kata pin perkat habalap ka khti pim ong balap met ngimong balap ka met klemong balap met yap handai ki ong nu balap ka khti mut tang ka khti pim la ban khot ka met em ka khti kam dei ka met haladi marwai tia lani ka khajat haladi marwai kam dei ka met lani tangka rendang ru kam dei ka met một cái này cầm mệt, ban long cầm mệt, dan cầm cái, dan cầm, baru kini kita cut mệt, bakini snow ha, kawai, amen? Ya cầm mệt, ban long cầm mệt, dan cầm, baru kita cut banya snow langka way. Kan mau pi hakan ningkong koren, lenong kabakat ada cut bakat sau tertela da pin pai na kakting ke jong blay, kabakaran siapang kata ka mệt. Hendak ingin supaya katu kat ni kita cut. Kadukot kabakat sau ko ong namar kata ka met kam long tang shi dukot. Ka met ka dei ka kam dei tang shi dukot. Ka khti kam la ban ong ade ka met ka khajat kam la ban ong ade ka met. Ban dei ka met don kam ban don lut baro. Henry shibun. Mundur hang ni ka khtin ko ong lada ka khajat kan ong na ba ngam long ka khti ngam dei ya ka met. Lani ka khti kan ong namar nga ngade tang ka khti ngam dei ka met. Lani ka skor kan ong ngadi tang ka skor ngam dei ka met. Handai kan mau ko wei pui ka dukot met ka long ka ba kong san ka long ka ba don kam. Long ka ba don kam. Teng teng mo le se don ki bri ki bo ong da don tang silang khamat ru biang hi. Ha? Dan artli khamat mo blei la ai artli khamat da don tang silang khamat ru biang hi. Handai kitu ki ba don tang silang khamat namun der don tang khamat ka diang. Dan kemat kamon, yo i ke badan syakamon, yo i am ke bawan naka mon. Kemudian ublay ula asau hi ya kanega met hakata ka rukom, ba iway pi iway dekot met am, kilong ki ba kong san bat badan kam ya ka ban penlong pura ya kanega met. Again ngan pai biang syaka topik ke boong, balay la ong ingi banginume ino ka jiha senglang. Balay ngawan ra IP. Mau le si mundur pin ong pi ngala pai naka topik shaway naka jeseng lang la poi chaka met ka dekot met hari baling aku ban pini pi kini ka dekot ka dei ba haka jeseng lang pimla ban ong ba oh ngati ngadei tang basule jeseng ngangam syakri hang tu ngangam dei nong ai ktien lemne ngadei nong yelam jes syakri lemne ngadei nong yelam praise and worship lemne ngadan kanu ka benta ngam dei nong lom jing ai ngoru ngam dei nong kerku penwai mo pi pen ong ngadei tang iba shule jeseng nle yu ki babun le se ki perkhat kumta handai baling aku aban keren chapang kane ka dei namar ba pi long dekot ka met jong u kres amen amen pilong ka dekot ka met u Chris, wanum ong ba nga ngadei tang basuan jeseng, ngalet jeseng, lakut ngalet no. Kamdon jing tai ru em, la ngalet nengam let. Dahil namar kata balay la don kamte hang ni ha Hebrew sipaw. Arpusan ban ong ba wanum no eka jeseng lang. Wanum ka jeseng lang. Namar ba bun ha kini gisngi ki perkat ba o ki balay jeseng kitu ki balay hok mat edang le hok mat ele jeseng maki. Ngi ti ngidang don ka jing em la jong ngene enjoy ka jing em la jong dal alay ka po la dangi las ngo don kam yo blay la dang ngo don kam jing duway only then ngin sa ilet jeseng ki babun ki long komta ba ki wa de ka jing syakri ki wa de ka jeseng tang haba don kam mo namar nga don kam jing duway namar nga la jon mi result nga hable pa duway pastor ngadle jeseng Syubo le sing pang asyitong anu ngakan mau pastor mat in duai ngan le jeseng ba i pastor in duai. Handai ladangi biang bai hagi benta baro ngimdan ganu jing dunai ngilakut exam te ngan sale jeseng da shua ban day result up shua mentarang usti dengan enjoy shua. Ngadang sudah one eye interview te hadu bandami ka kerteng dengan ngan sale pa kata kasngi ban le pa duai handai menta up shua ngandang up shua. Handai kan mau lakot ingi bangin ya wan syaka jeseng lang. Amen. Lakot ingi wanum ong banga ngam dan kam. Hakat ko jing syakri yang ngam dan kam. Wanum ong pifim dan kam. Hot kadon mo dan iwe boong ba manakan ibalong jeseng i ong ba ladang ngam le jeseng ru
Umday te boong baka tu kajeseng kanum long. Mo, tang nama damlit manga mo kajeseng kanum long. Kata kamlong. Kadai si siya ba iyong? Lada fifing one jeseng am kajeseng kan yai bat. Umday baka jeseng kan sange no. Kajeseng kanum sange no. Lada fifinum one. Hanrei ka bas ngosi day ka jingdo nong pat nam tajong pihi. Ka jingdo nong kam day ya kata ka jing syakri lane ka jeseng. Hanrei ka jingdo nong day nam ta kitahi ki bam tre ban one. Day namar kata ka ni ka diga ktien ka ba kentu yingi iwei pi iwei bangino me i no ya kata ka jeseng lang. Namarkan ma yang ila khot bangi day ke de khot ka met ka jong u Chris ning kong koren le nong ka bakat ar hang tu ka lunong fen pulie ba kum nu ngi bun ka de khot met hanre ngi long ka wei mo ngi long kum nu ngi long ka wei ha u Chris but ha Ephesus rula kran chapang ka jing long ka jong mo la hikai mo la ai kum nu ba de ban long kata ka jing day ha padeng ki syukurim ka tengah baru tengah bakum nu kata tengah ka di ban penhapo ila di hapo utengah kumba ka balang ka penhapo hau Chris. Handai hang tu loong ba ka balang kam dei taka ying mani. Handai ka balang la thau you know? Balang la thau ya nga bad ya pi. Mano beri ka balang ka bemut ma ngi. Ngi long kata ka balang. Handai hang ni ka ban pen i pi ba ngi baro ha ka jeseng ngi long ki the cot mat ka jong u Chris. Utrai hi daladi ukran pangkani ka jinglong kawai. Ma ukwa ingi baro ngin long kawai. Namar kumba ublay utrai ulong lai ha uway. Amen. Ublay bangingi syakri uday ublay bakumno u ba lai ha uway. Ublay ukpa ublay u kun ublay u mensim. Lai ha uway. But balik isu ipik tu jing itu kana. Hak tu kupuh hak jing long kana mo ngapor kado kadi jing itu kana bang la syap tieng ya kata jing itu kana bang ngas ngau tu ngimdei ki bru ban ngimdei ban long ki ba jai tu mo ngimdei ban pet naga kanu kam lani ban ya lani ban bam. Balik na marba kamet kan sa telot no bat hak bakut jong kata ka chapter ngakan mau kata kamet ka yap no. Kayap no balai lamar ba merungi isu hapo kam ki isu kan met bat ka yap no tinggal chatting ha tanga por padang red Henry kan bangarang hepat habang la puli par ka Bible ngas ngau thu pleng shisha kan ka jing tu khana kam dei tanga jing tu khana hoi lai tu khana hagi khana Henry ngas ngau thu na koren khat ar ka bakran shapang kata ka khot met babun Henry ka we ka met but u clear dei manu dei u Jisu Chris ubalong kata ka kli jong kata ka met but ngi long tangki de khot met Henry habang ngi wan lang pat ngi penlong ya ka we ka met ka balong u Jisu Chris u Jisu ukrani chapang ladi hayo anesru ba ulong utau ding so wan ukrani chapang kata bangangalong u ding so wan but pilong ki tenat ngilong tangki tenat kita na dala di hi kimla ban seiso ngi hab ban sno ha uniu ding ba ngi hab ban sno ha uniu ding ba tingi ngilong tangki tenat ngimdei ki ding ba ngidei ki tenat tidon kami ngi ladangi kwa ban ladangi kwa ban long ki beri ki seiso ngi hab ban sno ban sno bad u Jisu bad u Chris amen ngini sno bad u Jesus Christ. But pai ban nga now Johannes long ka bakanyo. Hey bu Jisu Ukraine panga jinglong kaway. Hakalunong ka bakanyo am u Jisu uli ayu. U Jisu hakalunong ka bakanyo am u duai na kabanta ki sanran ki jong u. Uduai nam ta ki sanran ki jong u. But pitem ne am kini ki sanran ki jong u Jisu. Lada pin puli ka Bible am Pinum syam kini ki syakri ki jong ublay ki we lani ki dong yetu lupa. Pin syam ki babon haka testament ka barem lani haka bathamai. Pinum syam tani kini ki balajit ki jong ublay bakin don ki senran. Babun kumba uji suu don. Lesi kin don iwe nong bun. Mon lani iwe u syakri ki don bat pin syam ha kita. Ki badan ki syakri lani ki nong bun ki nong yarap. Handengin syam betang ha ujisu ba ujisu ula jet kerpang ye ki senran ki jong u. Udah jet kerpang ki senran ki jong u bat hangu ujisu ula kini ki senran ki debut bat
Jisu. Ya buat lang bet kim ju no. Ya Jisu. Handai don hoi don kapor bakilai no Jisu balai namar bakila tangan ki no yu. Handai kataru kadai ka plan ka jong utrahi ba unyo bane kendo. Ya kataka beriu nong Samaria. Moha ibu ula sya no haki senran ki jong Handai apart from that finum syamba kini ki senran kinda dan ruha kapor ba Jisu le ban duai hoi hang taru. Kim dai be no yu handai kim la ban kim la pet mat syu kim la ban ap miet ba Jisu kat ba Jisu le ban duai ki syok samthia hang ta ki syok namar balai kelas ngau telot para samthia palat handai ngin syambe he ba Jisu le ban syakri ya lambe kini ki senran ki jong kini ki khat arngot but tam ne kita khat arngot ki don Jisu la don ki senran ki ba bon but handai kham ta me kini ki ba kham karpang am kini ki khat arngot pen syam la da fi pule ka history ile research kini ki senran ki jong Jisu ki dei bet ki ba bon hi na ki dei bet ki samla amen kidei hiki samla. Bau Jisu ru namar yala diru dei udang samla. Te ukwaru kita kesenan ki jong uru ki bandai hiki babun hiki dei hiki samla. Karata ka badang kena. Dang kena karata jong ki. Maha kapor jong Jisu kata kapor dang kena iki. Bat kita ki dei nong bot yo Jisu kesenran. Bat hang ni habau Jisu duai nam ta kini kesenran Bat kan mau yang ngi iwei pi wei la khot ingi ban long ki ban long ki senran ki jong Jisu. Kanungon pi kwa ngaju keli begini jesen kena mo ki kena ngaju ang kanungon pi ju kwa ban long senran jong Jisu. Kanungon kwa ban long senran Jisu. Kanung kwa ban long senran Jisu. Ki wei kim kwa. Habangi ya tu kana spang batai spang kini senran ki jong Jisu ma jesen kena tidak keli. Baro pelangi kena baro yang ngiru ko ban long senam Jisu ngara ko ban long senam Jisu. Handai fitep kini kena balik ko long senam Jisu. Namar ba ki ong badalik ba Jisu yo be ki kamba. Ba nan kam song tifen. Ki ong nan kam song tifen. Handai ngi ong iki kan mau. Uba ai tifen padu di khna hi tia. Ba besar san hajar ngut lam da dei ba song tifen uniu khna anum yo ban besar. E kita ki san hajar ngut. Handai ki babun hi nganget ngi baro iwe ngi kwa ban long ki senran ki jong Jisu but Jisu ru la khot ublei ru khot hi ngi baro ban long kita ki senran ki jong but pai ban nga naka khat nyo jong Yohanes long ka ba khat we ko ong kum ni tingam dan shu hakata ka perthai Henry kini ki don hakata ka perthai pe Jisu ong ngam dan shu hakanika perthai menta Jisu ong ngam dan shu hakanika perthai I am no longer in the world but they are in the world. Henry ki don hakanika perthai. Manu badan hakanika perthai pat menta? Manu? Mangi. Amen? Manu badan hakanika perthai? Mangi. Oh ngadang don ha perthai. Ngadang don ha perthai. Ngadon kam? Ban penki ya kiwei. Amen? Balik pidang don hakanika perthai? Ban liam no? Ban penki ya kiwei. Mo ken mau ngidang don hakanika perthai bau Jisu ong ngam don shu hakanika perthai. Mo bau Jisu no ule pai no syakda ket ka jong ong ka pai ngabangan let. Namat nang ala let pat ngan pai ya no ngan pai no ya mensim jong bau tau mensim ken mau nam hakata ka kamraneng hakaski pentekos. Habawan hiar utau mensim. Dei hadin kata begini ki senran walada ki long ki ba pai din. Kiwan pai biang syaka jinget. But kiyo ikata ka jing shlur ka ban leam no. Ka jing shlur ban leam no. Haba kimi nang tu kamera am ki let ban penki ya ka perthai baro. Amen. Haba kila dab do mensim ko jong utrai kila yo ikata ka bor ya ka ban penki ya ka perthai baro. But dei hadien kata ba kila yo ban let. Haka po jong Jisu por bakini ki senang kidang don be ba Jisu am. Kidon be hakawai ga jaka kim dalet jingai than. Handai inda bo Jisu la no eki badula apa na yumen semu ko jong upat haki kini kila yo bor ban let sha kelengka perthai. Sha Judea Samaria sha bakut jong ka perthai kumba ong Jisu ya ki. Amen. Kadai kata ba utrai umon. Pe dekot ka bakat way again ngin pai biang Kong tenga ngam don shu hakata ka perthai Henry kini ki don hakata ka perthai nga tengan sa wan hame ko pa bakut tori pen yaki haka kerteng jong me ya ki ba me la ai hanu yanu la ai yangi la ai hanu
Ublay ukpa ula ayangi hanu hau Jisu. Amen. Te pilong nam jong Jisu. Pilong jong Jisu. Tingin ang ngalong jong Jisu. Nang ta susu kaktian ko ang bakin yalong shitali. Tingin ang ngin yalong shitali. Ngin yalong shitali. Kata kadai ka ba utray umon nga ba ding ilang bari we bangin long kum no? Ngin long shitali. Amen. Ublay ukwa nga ba ding iwe bangin long shitali. Kamday ka bangi shuruay ka jingruay mo ba noong ngiwan hang ni kum shipara banya snok tilam kaway. Kenmau kani kamday tang ka jingruay hanray kani kadai bangi da mut shisha. Mau balay ngi ruay kani ka jingruay namar bangi kwa shisha bangin ya snok tilang kaway. But shitelingin ya tray. Hadu lanu, hadu ba uji suun one. Kata kadai, but kumnong ila banya sno ktilang banya tray. Haka jinglong kaway, kadai Hebrew shipau arpo san. Daka ba anom ino yake yaka jeseng lang. Amen. Nginom ino yakataka jeseng lang. Pe hang ni uji suong kadukot ka bakat we ka bakut jong katu mo kadukot ka bakat we uong bakin ya long shitali kumbangi ngilong. Pe uji su kwa ingi baro ngin long kumno ngin long shitali kumba uru long. Uong kumbangi ngilong. Mano beringi ublay ukpa ukun batu mensem bakui balong shitali. Kelam penia pia iki. Mom dei bong oh blay kupa de lakajong, blay kun de lakajong, blay mensem de lakajong. Hanrei kini baro lai de ha way. Dei namar kata pim laban ong kaneka kti ka dei ka met. Balay namar ba lani ka kejat ka dei ka met. Lala kajong ngim laban long. Hanrei lada ngiwan long ngilong kaway. Amen. Ngilong kaway. Bat kata ka dei ka met kajong Chris. Haladi daladi marwe ngim laban lei eru. Mau Jisu ang klem mga pimla ban lei eru Dei habangi sno bat try habangi long kata katanat ka be sno ba uta uding ba jong uding so wan hang tangi laban seiki so wan dala dingin laban say iroi try ngim laban yes say but hang ni ka ong but kaktin pareng ka ong so that they may be one as we are one. Shitali, ama kating hasi ko ong bakin long shitali kumbangi long. Shitali mo hakaway ka kantian shitali ka ong kaway. Wow, shitali ka bumot kaway ka kantian jong shitali de kay kaway. One. Am ko ong one mut kaway. Day lai hanre day ha way. Kini lai ha way. Very interesting. Kita ngadang kenmau ba shong school, but ngadang hikay mo ba nga penpet kot ikon ru idang pulih ya kanika human body. Ika human body ka ba batay pang skeletal system, circulatory system, the nervous system. But kabalong ba ipalab ha, mansya nga pulih ha school handay nga kampalay jingmut ya kata. Handay manta ha ba nga pulih nga tinga jong blay nga sngoso. Kita ki bangingi pulih ha school wadum ong baka daytang ka bangi pulih ha school kakot no ha school. Ladang ila pas. Hanay fin kan mau kaway puy kaktian baro kabangi yo sngongi hikay kaya day be bat kaktian ka jong blay. Kamday ka basu jarang kat. Nga puli siapang kani ka nerve system mana kani. Hakot class red hikaday class 5. But hang nila batay pitep. Kamday ba mo kaktian jong blay laong ba la itu ingi nadu ba umpat sengro ingi hakpo ka kami. La itu ingi. Nadu kata ka por la itu tipi. Mur ublay la dep lupa pangjongi. Pite haba kanu ka breu ka kantai ka pun kun hapo jongka. Ningkong namar mjupun mo do klung be bandon hakpo. Mjudan be do klung be kamet baro mjudan. Hanrei ban ningkong do the first system ba form hakpo jong kata ka kantai de ka nerve system. Nerve system. Namar pet kay ka papanlong yak khti ban tray ban ki lani ki shuntur ban ki lani ki mat ban pet ki skor ban yo sngo lani ka jat ka ban yat lani ka khpo bakan talyat kay ka papanlong ka ni ka mat baro bakan long ka way kadai ka nerve system lani ki thiet nei
Dei namar kata, kidon kakti, handai kam treisho, kam kisho kani kakti, balai nama utu utiat jong katu ka benta, kala yap. Dei namar kata siong la yap siliang. Balai, ki yap tang siliang. Handai mdei pat yap utu aubreu, ki yap siliang. Balai ki yap siliang namar ba utu utiat le si treisho. Don kim la ban yo i handai kidang em. Wala da kim yo i ru, balai namar ba utu utiat ba pen yo i ki kam treisho kala don jing tut. Handai ke ka ba connect ya kanega met baro ingi. Ke ka ba connect, ke ka ba control kanega met baro. Kata tengah ngai fitip trai. Ke ka ba control kanega met baro. Baka met kan ki kan trai. Ka jabing. Ke ka ba control baro. Kadai ka jabing. Dei nama kata jabing don hai ha hang ni hajrong ni hang dia kejan. Dan kui ke dialog mau bohong, ka jabing ki kan thai don ha kho siu. Yang ngaju pun sengau bahai kata. Ngaju sengau bahai kata. Ba jabing kan thai don ha kho siu. Namar balai, cakapan perkat nang ni, perkat nang thia. Wala bakla. But kani galong ka very interesting la da fin pule pang kata ka nerve system. Kumau blai jongi ulong lai ha uway. Kani ka nerve system ru am ka ba form ning kong du. Haba seng kun. Ning kong du kadi ka nerve system. But nerve system ru am dan lai ha uway. Namar nerve system am dan lai libenta. Kata kadi ka jabing. Uni ubut lom spinal cord wong. But ki nerve baro ki tiet ka ba spread pat hakamet baro. Kata ju ong kadi ka nerve system. Pet nado ba seng ngi hi am ngiru ngidon hakanu benta. Ngidon lai ha uway. Amen. Mdei ba syutho ha Genesis ba ublay la thao yengi ha ka jingla serem ka jong uhi. Ngilong ha ka jia serem jong no. La thao yengi ha ka jingla serem jong no. Jong ublay. Mut ngia serem ya blay. Don ki kena ki bakli yang ames ublay long kumbanga. Ngono marka Bible ngi hikai. Ngi hikai ki kena mo ba ublay la thao ya pi ha ka jingla serem dor ka jong uhi. Pi long kum blay. Bat kini kena ki ong mes ngalong kum ublay long kum manga, ulong kum manga, udon ka rong kum nga, ka khmat kum nga mo. Ki mundur kum da. Namar balay ka Genesis la tho ba la thao ingi ha ka jing la serem ka jong uhi. Bat hang ni ngas ngau tu ha ka jing serem ka jong umut kum ba long lai ha uway, ngi ki beriuru ublay la thao ingi ki lai ha uway. Ken mau wat mangiru. Kaksin ka jong ublay ru ka bataya kata. Tadafin puli hang taru la tho ba ubriuru udan ha lai benta. Kamet jing em bagani ka mensim. Mut ngidon lai ha uway. Bat habala thau ru yengi ngilong lai ha uway. Teko mut kanika met baro ko way bantrei dan kam bantrei kay bantrei baro kita lai ha uway. Mo bantrei lot baro. But bantrei lot baro dan kam malem no. Again, Hebrew sipo arpusan banwan ban ya senglang. Haba senglang ka mamariyo. Mut ngi connect. Amen. Ngi connect na ambar ublay. Ngi connect na ambar ki para banget. Ngi connect na ambar itai para marjan jong pi. Ngi connect dan kam bangin ya connect. Kan mau try jisuru menengal apan ipi na Yohanes kat nyau kat way. Bau try ong bakiru baro kin long shitali kumba ngi long shitali lani ngi long kaway. Ukwa yang ngi baro ngi long kaway. Mo mdei bangin long lala ka jong. Handai ukwa yang ngi bangin long kaway. Kata ka dei ublay ukwa nang ibat. Na pi baro iwe pi way bangin long kaway. Bangin umi ino kata ka jeseng lang. Pai yang bat ngasai sian ngin penkut pat ikut kampat kut kadukot Hebrew sipo arpusan ngadang pak sange AP kabakut pat kadukot ko ongkum no Hebrew sipo arpusan menengila pule klem da ino ya ka seng lang jongihi kumba long ka rukom kiway Henry ngili akum no habang yawan mane seng lang Henry daya kentu paralog hi amen daya kentu paralog hi. Bat kata kamtam mo pe kamtam. Ngia kentu paralog hi. Handre kamtam ya kay. Kamtam kat ba piyoi ya kata kasngi ba kanang jan. Amen. Ite ba kata kasngi kalanang jan. Kasngi yu kalanang jan. Sngi sande
Ajan nih, tangla syai. Kata ke sengi kalanang jan. Kanu ke sengi kalanang jan. Sengi yu kalanang jan. Ka sengi jong ka jing wan no ka jong u try kalanang jan. Kitab jing penpau uji suong hakmi ngawan kloy. Amen. Uji suong hakmi ngawan kloy. Hang niru koong ba kita kisngi kalanang jan. Tekat ba kata kisngi kalanang jan nang jan. Tingi pat kat bangi nang ya don pat hang ni hapertei kan mau? Yohanes kat nyo kat way. Ba uji suong ngam dan syu hapertei Henry kiki don. Manu badang don hapertei? Henry uji sun sawan pat ban syawingi ba kata kisngi kalanang jan. Mau kata kisngi kalanang jan. Te uji su hang ni uong kat ba kata kisngi kanang jan. Ngingin le ayu hang ni lengba kan ni kasiti syaki Hebrew pat yang ngila kentu bangin ya don ya kataka jing ya senglang. Nginum ya ino ya kataka jing ya senglang. Namar ngitep habangi don haga jing ya senglang kadon ka jing ya penki. Bat habangi ya penki paralog hi Hebrew syapau arpusau ka keren syapang ngin penki paralog hi dakai. Pet dakai ngi penki paralog hi habangi kenduk lang daka jing ya iit bat daka jing le babha. Amen. Tekin mau kadai kata bu try umon nangi way pi way bagi numia ino kata ka jia seng lang haba pio sngo badan ka jia seng one let kata ka jia seng namar habangi yo bentah kata ka jia seng ka jing mentoi kadai namta jongi hi bagi yo ban ya penki paralok iwe daka jing ya iet badaka jing ya le babha bat namar habadan ka jing ya kenduk habadan ka jia seng ngiyo mat be ya ka jing kerku nginum mit li dalele ru Ngampa jios ngo weru breu ong alih te jeseng akam yo ma jingkerku. Kadon beka jingkta. Don beka jingkta. Don beka jing pentamai. Kadon baik namar balai ha ai bang yeseng arngon elai ngot ha kerteng ga jong uji su hang taru uji su uli amno don. Amen. Udon. Telada udon uji su. Te how to ngin kuslai lada uji su udon hajan. Ngim kuslai syu. Kumai puli na Jacob ru ong wan hajan jong u blai te u blai unwan ha jan jong pi. Amen. Amen. Ni ai ngoi kata tinga jong utra ha kaniga por ka bakantu ingi. Lengbag Hebrew shipau arpusau pusan. Bangin umia ino kata ka jeseng lang namar ngitep bangi hakisngi ki ba kado ba uji su uladang jan ban wan. Tekat ba udang wan kat bangi pan ngidon ha kaniga pertai. Tung ini adon ha padengka jeseng lang. Kanang bangin yo Ningkong bani ma de jing penki ke jong mensie meko jong utrai hangi barhabangi yo ma de kata ka jing penki ke jong utrai langbang mesiem jong u ngin yo ban penki rupat ya kiwei. Amen. How to pim kwa ban penki lang ya kiwei. Ken mau ki samla lai ki day one of the generation na ka jing long klung kana samla ki rangba kitemen kadai ka wei ka generation ka badan right at the center ka balaban penki PM pilaban penki but kelung bat kena bat rangba bat temen. Pini kanu ka jingel lumlang kanu ka jingel kendu lang pini baik kindan baik ki samla. Namar ki samla ki long ki ba shidrahem. Bat samla hang ni ka mut tang ki samla mut bampat ya shongkurem. Handai samla mut pidang shidrahem. Ukalep wat hakarta ka ba prapo sansnem walada uladon ki kun ru udang ong ngadang samla. Amen. Uang ngadang samla. Devin kan mau pidang day ki samla. Namar pishit ham nam tau try. Tingli ban ai ngo yo try. Ba habangi mi na kaniga jaka ngin kan mau. Bagin wan pai biang pat. Syaka jia seng lang. Amen. Ina pai bet. Ngin ya lej bet syaka taka jia seng. Hey bangi yo sngo badan ka jia seng ha ka kerteng ka jong utry jisu. Ya ka ban syakri yu ngin ya lej ban mare ban ya don ha padeng kata ka jia seng lang. Namar utry ukwa bangi baro ngin long ki breu ki ba penki Kibreu kiba ki bat ba penki. Umdai tang manusia penki handai ngin ya ki ningkong du yaladi. Bat hadien kata ngila ban penki pat ya kiwei. Kumba uji suong ulong kawei ulong shiteli. Kumta ukwa yangi ru iwei pi iwei bengin long shiteli. Ngili ban aingo syah kaniga por ba utrai ula khot yangi ha kaniga jaka. Upen long yangi. Useng ya kawei ka long yeng. Anong ay pingala ban ong kani ka diga long yeng
Kani kadika long yeng. But haman laki long yeng dan bet u kli ka yeng. Dan ganu ka yeng bam dan kli ka yeng. Udan bet la bande u lan le ka. Mo haka yeng. But ngis ngau tu pad haga nega long yeng. Haga jing syakri manu bade u kli. Jong jing syakri baro ka jeseng baro de bet u Chris. Amen. Uday ma u. Bat tu ngin ya sno lang bat u. Namar ngitip ngilong tangki dekot. Haladi marwe ngim la le ye ru em. Handai dei tang habang yes no bat u Jisu bangila ban long kaway kumba u ulong kaway. Tili ban ai ngo you try hakani ka por. Try ko pa yo man ai ngo imi ablay Jisu. Yo man ai ngo can try bi ida. Ba mi a try Jisu mila thau can try ngi haka jingla serem ka jaw me can try bi ida. But me monro can try ba ngiru kumba me long way can try. Baru blay pa, baru mesia ko you shong sa can try hami ablay bi edia. Man penki can try ka pertai baro can try Jisu, bagi kun ki job me can try bi edia. To pen long ngiru kum ju a try Jisu, ba ngiru ngin long ka way but me can try bi edia. Nginum ino can try ka ka jia seng lang can try bi edia. Hey bala penki ngi can try Jisu, ban long can try bi edia. Ka daw, jaga jing pen ka daw jaga jing ku can try ki babun can ablay bi edia. Ngiay ngo can try Jisu melong ublay ba crowd try bi eda. Ngiay siya may kaburam baro can try Jisu. Ay ngi can try ka bar bing laban is no can try but make an ablay bi eda. Kung melong can try tau clear can try Jisu. But habang ngitip can try ngi no but me ngilong ka way but me can try bi eda. What I bing in light no na me can try Jisu. Hanay tu ay ngin long. Ringkat but me can try ngi no but me can try Jisu. Halaga sngi can try. Ini is not but me can try Jesus. Hallelujah try. Jesus. Jesus. Ay ngo imi try.